Ki pulit kanong Stone Police Station menta kalai tarik jeliu arhaja arpaulai kila kemno ya uwe ubrio ubalatip kerteng kum umeban rilangs iam syangoi na kasnong umsau hapo West Khasi Hills District hadin bakaladon gajing ujor bat keno ba udei ubaladon kti banle bejot ya uwe uhebrit hapo kasnong. Kani kajingja kalanang penkendiat bat pensyayong ya baro kinong syongsnong namar kadai kajingja kabalaja na do usnem balala bat lingba kajing ujor kakemi utei uhebrit kalapau perthei Henry kabas ngusir khai shushu kalong banalor utei uhebrit dangdon shu ke hebrit napo kisnong kibala phla halaki kimi kikpa ba makiru kilangat lang ha kajing sha thombor ha utei ubrio ha kabayade ba kane ka dorbar shnong kalalum da ka dorbar menta ka step jong ka singisat jan bantok kit namanla ka wei pakawei ka thliu ying bat ka bapen sngusi bat pen kendet ya ki babun kalong bakiladon haru palat lai phongut ki hebrit shenrang bat kenthei kibala sha le bor bat sha thombor ha utei ubrio ka jingyo ka jungi ya ka report kalong ba ka ba ni la yo ya ka report ha kani ka sni ka bala lek no kamot khat san ngot te ha kani ka dor bar ka ba menta kamot ba nyau ngot ula le biang ya kani ka kam bat khat san ngot da persyang ban thumu ban le kani ka kam hendre umsem bat la yo ya kini jing penlong jong kasnong ka jungi bang nom yo pa ba ha kani ka step jong kani ka sni menta kalong halor ka jingja ba wat nang liang jungi kisnong nim semla ban mudur ba wan ja kani ka jingle ya kani ka kamboman ha kalor ba ni me ban ti lang lale ya kani ka kam ban le ya kani ka kam bijot ya ki khunung khna apo snong jungi brio usak pen thame ban pen bit da kai baun ai da kino kino ki kan jatiar lani usak jawer ya kini ki khunung khna ba kin le thia lang bat ban sejawer bakin lek bat usak kino kino ki jaka ki blong klau te upun bit ji kini khna da bol un ong un ai ki tiar ba upun bit ya ki kenjam mobile pun ne kat kum ka jing kat kum ka jing sim ka jongi kum ka dor bare karai ka long ba ya kani ka kam ni ha ban lebu sha ki bor ki bahalor ban ni karpat jur ya ki bor ki bahalor jong ka sarkar bakin pek bakin sistem ja uni dio boman balale ya kani ka kam pojat porati tabala jia hang ni ka snong jongi ban ni karpat jur na kaliang jong ka polis department ru bakani sim sia ba ya kani ka kam nang ba ki kam sniu nang ni sikmat film ja su ani ha snong jongi